Watang ban pej ke kemat la ijili, ya ke jingbam sap hakari jongi. Hapertai ya ke sepatu kiyo, hakwat ba jongki kesuit pat la thoa, endala boy syaka wei pat kari, nong tau un aya pi du la thi. Kene kedeka kentien jing ruai ke ba iba UN sun ila thoa, haka wei ni ke jing ruai ke ba ong ke plasor kar ke ba pei. Habang ngap i jing ruai jong iba yubat sun lani iba UN sun ke ba ari bagajak benriu katem. Ngau kumba ulong unang itu lupa jong gajak benriu. Namar bun ki jing ruai ke ba uni urang ba ular ruai. Kidei ki jing ruai ke ba ukren ye ke jing shisha bat ki wanja pelak menta ye gajak benriu kumbala yo i da uni urang ba. Hakawai ni ke jing ruai ke de ke ba keren shipang ka bamsam. Sakawai per ke jing ruai ke de ke ba keren shipang ka trading license bahkan sayap. Namar ka mix lap ke ba uni urang ba urwai berulai dep yo ilpa ye kata. Kidon sa ki wei ru ki jing ruai ke ba uni urang ba ukeren shipang ka jinglong ber ke jing em lanega dei ka kam yap kam em jong ka jet benriu. Kum ke jing ruai ke ba uai kerteng yau khasi ka biria election. Kini ke jing ruai habang las ngap bat penlet jing mut ba ngasyam bagi don ya ka doar ka bakrau hadu kata-kata na ka banta ka yap ke em jong ga cek benriu. Kam tam hakini gisngi menta namar uni urang ba la deb ban yo ilupa ya ki ke bansawan bat ki ban saja ha ka cek benriu jongi. Kumta sa ngap lem samampi ya ki dei ki jing ruai ke bangalaya thu. Kumba uni urang ba urwai bat kumta ka ja bat ka urlong ya ka rikasi ke jongi menta. Henry ngosi pat ba uni urang ba menta umla syu ban ruai. Namar ba ka jing shitam kala ban yu menta palat pausnam. Ka jing pang kala kata yu nadu arajal shipau. Ha ka ba ulet ban syak sumar ke leng ki hospital ha ki nong ba shilong ba kawai. Ka jing shitam kala ban yu nadu ka por ba ukelon ha po polis bazar. Bat kat kum ka jing yu ka jong ong. Kidon ki por ngam tip briu ila dia ngapoi hai. Bat kadon ka por ngasngo baka jingyap kalawan rong yanga. Bat da ka babatai ru bat uya thu ru baka don ka por bola yo i bal ula poi kata ka pentap lang bajerngam bat hangta ka jingyap ka kre banwan syau yu. Hakum kata ka por ngasuperta yo ubelai halade marwai ban pani ke jingyarap bat endang la kendit bat ngasyem ban bangadon ke jingtia ong iba sun. De kermen scam ba inang yo no ye gamet ka bakoi bekhia ake jing em jong i. Kenang ba inang yai long pat uta unong kersiu tia ya ka ri ba kajat benriu leng ba kisu jong ke jing roi ke ba ubelai ula aisam. Parolok ba i tungin kan mau lang ru ye i ke jing duai. Kum uwei ne kinong kersiu tia ya ka ri ba kajat benriu leng baka suo jong ngajing ruai. Dei tang bakata Henry nganut banong. Bakino kino ki jing khawai. Kino ki jing lekai sngobha. Baro ngangait bat pidem. Pis ngobang ban sngap bat ban syat ke jing ruai iba UN sun. Ideiru unong penki mat yang i ki samla samhoi jong gari bat kajai benriu. Kene galong tang ngajing itu balengkon hakabang apoi ken mau ban sngap. Batek ka wanja ya ka ka ba uni urang ba ukeren umta ka ja ya ka jai benriu.